Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka seng Hynñiewtrep Youth Council, North West Khasi Hills District, ha ka 3 tarik u Risaw 2023, ka la leit buh da ka jingujor ha khmat u Deputy Commissioner jong ka Eastern West Khasi Hills District, ban dawa pynshitom mardor ïa ki briew kiba ai bor ban thang rnga ïa ki khar Nepali hapoh ka shnong Niangdai, Wahpipa, bad Lawhuleng, naduh ki malik, ki rangbah shnong, bad ki trai jaka. Ka seng ka la ïathuh ruh ba kitei ki khar Nepali kim don ïa ki kot ki sla bad ruh khlem ka NOC na ka tnat Forest bad na ka tnat Environment kaba long pyrshah ïa ka aiñ katkum ka Forest Act 1972 bad Environment Protection Act 1980. Ka seng ka dawa ruh ba dei ban weng noh mardor ïa ki bar jylla na kitei ki jaka. Ka seng ka la ïathuh ruh ba uwei na ki khar Nepali uba leh mynleh Doktor Ïalade u la leh ruh ïa ka kam pohjait ïa kawei ka longkmie Khasi, hynrei ki pulit ki la pyllait noh ïa u tang hapoh ar sngi. Ka seng ka la ong ba kane ka jingleh ki pulit ka la pynsat ïa ka seng bad ka la maham ruh ba lada ki bor ba halor kim lah ban leh ei ei, ka seng kan sa leh hi ïa kaba donkam. Hadien ba ka la leit ban jurip ha katei ka jaka na ka bynta kine ki dkhar kiba wan thar rnga ha katei ka jaka ka jong ngi bad ha kajuh ka por ba na ka liang jong kitei ki dkhar ki la thombor ïa kawei ka longkmie bad na ka liang jong ka longkmie ka la ai da ka FIR shapoh thanat. Hynrei hadien ba ki pulit ngi la leit kem da ma ngi hi nangtei napoh shnong Jan Jorpoin, Wah Lakhaw, Wah Lakhar. La leit hi da ma ngi hi ban pynkem ha katei ka sngi. Hynrei hadien katto katne sngi ba uto u dkhar ngi ïoh jingtip u la lait napoh thanat. Kane ka long ka message kaba naduh kato ka sngi hi ngam don kata ka mynsiem ban shaniah ïa ka police department, nga la dep ong lypa ba kano kano ka kam kaba u Khasi u jong ngi u tyngkhuh ïa ka kam barit eh u sah hapoh ka thanat da ki bnai. Hynrei ïa uto u dkhar u la don kat kane ka kam ba u la jrong kti jrong kjat ïa kane ka longkmie ba u la leh mynleh ruh kum u doktor thok ban ak nung sumar ha katei ka jaka. Hynrei tang ar sngi nga bna ba uto u dkhar u la lait. Te kane ka pynsat ïa ka mynsiem jong ngi paradoh parasnam bad ka pynsat ruh ïa ngi ki mynsiem ïa ngi ki nongïalam kiba leit kem ha kato ka sngi. Bad nga phah ruh ka message sha ki, lada kin ym kem ngin kem hi da ma ngi. Bad lada une u dkhar un jia kaei kaei, ka police department ka hap shim hi ka jingkitkhlieh. Namar ngi ngin ym shah da lei lei ruh ba un kai hi ka imlang sahlang, un don kum kito ki kam sniew. Namar balei? U dkhar hi uba long illegal napoh na kiwei pat gari, wan thombor ki paradoh parasnam ka jong ngi da kaba leh ruh kum doktor. Ka police department ka la shim sting ban pyllait ïa u. Bad ka pynsat ruh ka mynsiem ba lada u dkhot jong ka jaitbynriew bad jong ngi pat de u leh tang ki kam barit eh ruh, hynrei u shah set ha thanat da ki bnai ba kyndon aiñ ruh kiba jwat ban pynhap kyndon ïa u. Te na kata ka daw nga bthah ïa ki, kem kem, lada ym kem sa shim ïa ka jingkitkhlieh, long katba long, jia katba jia, ka HYC ka la pynkhreh. Namar ba sa shisien kan hiar ha katei ka jaka ban thang beit bad ïing bad sem, ban shu bom beit katba shah ka aiñ. Namar ba ngin ïakren don jingmut. Katno sien ngi la ïakren bad katno sien ngi la jingmut sha ka sorkar jylla, sha ka police department bad shi khlieh jong ki bor nongsynshar. Bad mynta ruh ka dei ka jingrespect jong ngi ïa u khlieh duh jong ka district ba ngin ai ka jing, kane ka dei ka jingthoh ba kine ki dkhar thar rnga ki dei ban weng noh na kata ka jaka. Bad ha kajuh ka por ba kane ka rukom thang rnga kane ka district ka jong ngi kam dei shuh ban ailad. Namar ba ka jingsngap mynthi ka jong ngi, kine ki malik Khasi ka jong ngi kiba dei kiba ak kum ki manager, kiba ak kum ki malik heh, hynrei kiba mih ha ka shyrkhei, ngi ki shim kabu pynban kim sliaw wat ban rah da ki dkhar kiba nabar ban thombor ïa kine ki jaitbynriew ka jong ngi. Te na kata ka daw nga phah ka message sha ki ba ma ki sangeh noh lane phin kwah ban tyngkhuh bad ngi ha kano ka por. Ka jingthmu hi bad ka jingangnud hi jong ka seng ban wan buh ïa kane ka jingthoh ka long halor ka jingdon jong ki bar jylla ha ki thaiñ Niangdai, Wahpipa bad Lawhuleng, shathie shajan Lumdam, kaba dei border bad ka Ri Bhoi District. Ka jingdon jong kine ki khar Nepali ka long kaei re kaei kaba ngi na ka liang jong ngi kum ka seng ngin ym lah ban pdiang. Bad Kaei kaba kine ki khar Nepali ki don hangthie, ka kam ka jong ki ka long ban pynjot ïa ka mei mariang ka jong ngi. Kine ki khar Nepali kiba don hangthie, ha kaba na ka liang jong ngi kum ka seng ngi la sakhi da la ki jong ki khmat ha ka 25 tarik jong u Mailur mynta u snem hi, ngi la sakhi ha kaba ïadei bad ka jingdon jong kine ki khar Nepali hangthie hapoh ki thaiñ Lumdam. Na ka liang jong ngi kum ka seng ngi sngew ban pynpaw ha khmat jong phi ki paidbah nongshong shnong jong ka district bad kyrpang jong ka jylla Meghalaya hi baroh kawei, ba mynta ka sngi da ka jingthoh ngi la wan ban buh ha khmat jong u khlieh duh jong ka district administration ka jong ngi hangne hapoh Mairang, bad ngi la dawa ban pynshitom mardor ïa kita ki dkhar da ba ki dei ban mih noh, bad da kumjuh ruh ba kine ki dkhar ki la pynjot ïa ka mei mariang ka jong ngi. Ym tang ba ki pynjot ïa ka mei mariang ka jong ngi, ha ka 25 tarik jong Nailur, na ka liang jong ngi kum ka seng, bad lehse na pdeng jong phi kum ki paidbah nongshong shnong baroh phi ïohi lyngba ki lad pathai khubor ba u don uwei u khar Nepali uba leh mynleh doktor jakoit ïa lade, da kaba u leh mynleh ban pynkoit ïa iwei i longkmie na ka jingpuh bseiñ. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi la buh ïa kane ka jingthoh mynta ka sngi, bad ha kaba ïadei bad kane ka kam na ka liang jong ngi kum ka seng ngi la buh ruh ka jingthoh ha khmat ki bor jong ka aiñ bad ka police department ban pynshitom ïa utei u bar jylla bad u bar ri uba la wan ïa ka ban leh stad bad ban leh ak mynleh kum u doktor. Te kaei kaba na ka liang jong ngi kum ka seng mynta ngi wan, bad kata ka long ba ngi dawa ïa ka bor jong ka district administration ba ka dei ban shim khia ïa kane ka kam bad ban weng noh mardor ïa kita ki dkhar kiba pynjot ïa ka mei mariang hangthie ha ki thaiñ Wahpapi, Ñiangdai, Lawhuleng bad Lumdam. Bad kyntang ïa wai na ka liang jong ngi kum ka seng ngi maham ïa kitei ki briew kiba wanrah ïa kitei ki bar jylla kiba dei na ka doh ka snam ka jong ngi, kiba dei ki para doh para snam ki jong ngi, ba phim dei ban ai mynsiem lane phim dei ban pynshlur ban wanrah ïa kiwei pat ki bym dei na ka doh ka snam ka jong ngi ban wan ban buhai shnong sha kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi bad kyrpang eh hapoh ka district Eastern West. Namar kine nalor ba ki wan ban bylla, ban sngi, ban trei, ban ktah, ban thang rngam, ban pynjot ïa khlaw, hynrei ki wan ban seng shnong ruh hapoh katei ka thaiñ. Te na ka liang jong ngi kum ka seng, kitei ki dkhar kim don ïa ki kot ki sla, kim don ïa ki NOC kiba biang. Te na ka liang jong ngi kum ka seng mynta ngi kyntu ïa ki bor jong ka shnong, ki rangbah shnong, ki nongkitkam shnong bapher bapher bad kyrpang eh ïa ka district administration ba dei ban shim khia ïa kane ka kam. Bad ha ka jingïakynduh jong ngi mynta bad u DC, na ka liang jong u, u sngewkhia ha kaba ïadei bad kane, bad u ong ba na ka bynta kane na ka liang jong u DC jong ngi hangne hapoh Mairang un sa shim khia ïa kane ka jingthoh ba na ka liang jong ngi kum ka seng ngi la buh mynta, bad un sa shong meeting kloi ban pyrkhat khnang ban leh ïa ba donkam.